Kynmaw wat ïa ka Baibl ruh don ki jaitbynriew, don ki seng. La ka don saw lain ha ka shi dkhot. Ki pom lai tylli ka lain, ki pule tang shi lain. Ym don u jok shuh. U kata don. Kata ka dei shisha. Kane ka la jia mynta. Kane ka la jia mynta. Te kaba nga mut ban ong ïa phi ka khubor kaba shai khnang. Ngi la mad ha kane ka general election. Haduh ka 27 tarik jong u bnai ba ar. Ngi la mad ïa ka jingkhang, ïa ka jingsngewsih kum ki nongïalam jong ka party NPP. Hynrei ngan ïathuh ïa phi da ka jingai bor utei uba na jrong, da ka jingïalam utei uba na jrong, ngi ïoh pynban 26 seat. Bad ha ka 13 tarik une u bnai ban wan, ngin at sa uwei 27 seat. Ngin pynkyllun ïa ka shaneng jong ka ri. Phi ïohi ne em ba mynta kito kiba shah ïalam bakla ki la sdang ban bei bei kylla. Phi peit ne em ki social media, la sdang ban bei bei kylla. Ni ko bei kylla. Ki jied ïa utei ba mut ban bit ban biang, leit ha ïing khang tala tdam tdam ïa ka ïing. Leit ud ïa ka jingeh ha ka shnong ha ka thaw, ong u briew khie leit wad ïa ka visa. Ani bei kylla kaba shyrkhei bha. Kaba shyrkhei bha. Bad haba nga leit tur ruh kylleng sawdong ki shnong ki thaw, don ki longïing longsem kiba ïathuh ïa nga, kiba ki ong, ha kane ka san snem kaba la leit noh, ki shnong ki thaw baroh ki shong suk ki shong saiñ. Ki shnong kiba mih lai ngut ki rangbah shnong mih tang uwei. Ki shnong kiba mih san ngut ki rangbah shnong mih sa tang uwei. Kane ka jia balei? Ba phi ïoh ïa u nongïalam bad MLA bad MDC, u briew u bym kwah ban mih ka jingïapait ka jingïapra. Namar phi ngi kiba ïaid election bunsien tang ban jop election, ma wai kata. Ngi leh ki buit thok ki buit shkor lai puja. Kito ki nongring YouTube sngewbha pynkylla. Lashai phi lah ban pynmih ïa uwei pat. Nga kren ïa ki jingshisha, teng teng tang ban jop election. Bunsien ki candidate ki pyndonkam da ka buit kaba thok kaba shukor. Kata ka dei kaba sngewsih tam ha kane ka juk ka jong ngi. Ym dei tang kata, kumba ong Bah Bajop, ngi pyndonkam bakla ïa ka social media. Ngi pyndonkam bakla ïa kane ka kabu ksiar kaba ngi ïoh naduh na sor haduh ha nongkyndong. Bad teng teng ma ngi ha nongkyndong, ki briew kiba shisur kiba shidur, ngi ngop ha kiba kum kita ki jait jingpynsngewthuh bakla. Nga na kata ka daw kumba ong Bah Samlin, nga ïaroh ïa ki paidbah jong nga hangtei ha Pyrthla constituency. Ki khlem shah ïalam bakla. Khlem shah ïalam bakla. Hynrei ba phin ïa peit ha ki media la i kynroi pre na peit ba dur ba dur. Shna briew ba dur bula kaba la ïathuh jait kaba la ïathuh skit. Hynrei kaba khatduh nga kam bun. Balei? Namar ba ki briew ki dei ba stad. Haba mynta san snem u Bah Deng Samlin u la leh ïa ka kam. Tang ba dang bun ki kam kiba un hap ban dang ïa. Ban dang pynjanai shuh shuh. Kynmaw ki nongbishni kiba bun ba. Ki nongbishni phi tip kiba bun na Nabar constituency. Ki Ki leh kumno nabar Khasi? Ki leit kren 30 jait, 30 skit, kumba ong Bah Samlin, ni ka ktien mynne. Ban pynsngewthuh bakla hana ba kita ki riewniam, kita ki nongkitkam balang, hana ym don por shuh ban duwai ba ïoh jia kaba bang ba thiang. Hynrei ïa kato ka kyntien kaba u kren phul na khlieh kjat, ym don ba sngap. Ngam lah ban klet, ha u 2022 nga kren ïa kawei ka kyntien hangtei hapoh Mawlai. Nga ong ngi ki candidate teng teng ngi shu pynbeit ïa ki bapli ki paidbah. Haba nga ong kumta, ka jingmut jong nga ka long kum ka jinghikai, ko ki paidbah nongthep vote, wat ju shah pynbeit luma. Te ma haduh ki ong ba u Prestone u pynbeit man ka 5 snem. Ka por ba nga jop election nyngkong. Bad kata ka dei u 2003 nga jop nyngkong election. Ha kaba ha kato ka por ngi khlem ong Pynursla, ngi ong ka Langkyrdem constituency. Mar ïa jop ïa ka election MLA 2003, poi ka election MDC 2004. Mar ïa poi ka election MDC 2004, ïa jied ki paralok MDC ba ngan long CEM hangtei hapoh District Council. 2004, 2005 nga long kum u CEM. Kaba phylla ngan ïathuh ïa phi, nga trai phi ki nongshong shnong, ki riewrangbah, ki ïa kynmaw bha. Kaba jynjar tam ïa nga ban pynïaid ïa ka District Council ha kato ka por ka long namar ba kylleng sawdong ka don ka jingïakajia, ka jingïapai shnong. Kata dei kawei ka mat kaba jynjar tam. Nangta kaba ar, kaba shu ïathung tang u acting, shi acting. Haba ong acting la phi kylla Khasi, ngi sngewthuh ha, acting la dei ka ktien Khasi. Haba sha ka ktien Khasi ba paka, haba ong acting ka mut u leh mynleh. Kam don ktien, haba ong acting ka mut u leh mynleh. Te kaba bun ïa ka case ka ïathuh phi ka por. Kaba bun tam ka case ba shait wan sha nga, wan sha u EM jong ki elaka, ka dei na Sohiong constituency. Ïa kane ym dei ba nga jrong khlieh. Hynrei ma phi ki riewrangbah kiba don hangne sngewbha bad kynmaw ka dei ïa kane. Te haba kren u Bah Samlin mynne ka phalang ïa kata. Hangno don kata ka um, hangno don kata ka surok, hangno don uta u khaw, hangno don uta u dai, tip shuh. Katba ngan tip la jan kut kata. La jan kut kata. Te na kata ka daw kum ki nongïalam baroh nga kwah ban kren ïa phi da kaba shai kdar. Ynda ki nangne la ka jong ka unit, la ka jong ka sub unit, la ki jong ki polling station. Ngin ïa rung ïa nga seh.